khat ka new trap youth council hapo ka jinglam jong president uba roy ku person ram ha ka sau tarik u ya yong arhaja arsan kila khang tala ya ka directors administrative block jong ka NEIGRHIMS hospital ka badan hamau diang diang new shillong halor ka jingno bau director u professor Nalin Mehta shimla ai jubab halor ki hinyo tuli ki mat jing dawa jong ka seng shwa ba ki dokhat ka seng kin khang tala ya kani ka shlem trekam kila pha mi jubo yu director na ka kamra trekam bat be lut ya baro ki nong tre na po ka office ka jing khang tala jong ka HYC ya ka directors administrative block jong ka NEIGRHIMS hospital ka long halor ka nong rem bau director shimla ai jubab ya ki south li ki mat jing dawa hadien balakut ka jing ai por ka ba nyosngi ka ba kan thop ru ya ka jing pentrai kam ban mang kerpang nyo point san percent ya ki kam na ka benta ki trajela schedule tribe Vâng. Vâng.